Oh, oh. Kane ka Jingim banget don, de ka jingge KYRTENG jong ubana jong yang au RYNGKAT ka JINGTHMU KHAM KYRTENG KWAH ki JINGTHMU jongmu kabor kren bat JINGSHIM pambem la nhiều la ai shisha tang au kun bendio bors go to bat jing tip paklan UI RYNGKAT kabor JINGSTAD KABA janai namar ngalong uba KYRTENG yang au mshaban ya laitlan bayong aja habdang jong kibam de jinglong kordor kan shu sapay kenrat yang KANE uang ubriu baba KYNMAW tolong yeah shang au knera la kakti kentien sneng LYNTI bade upeni to pli la ki jong ki skorban sangap ki jing sneng jingi kai do ai kapor to yang jingba wat la de marway wat pit ne budya jing do na ki way 3 minut pindon kam ya la kapor wat jong tiga bapi don to hein kor Ngade ban rila ka korban burom ban ni deki bahalor Kiktien ngan kren ne ka JINGSHISHA Kikam ngan leba de bat bawan ra jingba Ngan kyar la jingkilain bat jingkyakti Jinglain jing sarong ngan janaki ban wan raya jing suk ngan ya tre